Blay shibuni pi ki paralok ki paradok ki parasnam bat kerpang na kamenta ki nong Christian jongka Voice of the People Party ya kebangi YouTube kum ke parti pra kejuman jonga hangne hakane kepor kabamenta kalong namar bangadon kejing snow kia halor kejing saya lambakla ki pajba hakane ke parti VPP hapo kejing yalam jong ba arden namar ngioi nadu basdang banseng yakane ke parti ki pajba ki don kejing kermen ki don kejing angnut balang ba kane ke parti kinyo kejing smusngan kinyo ki ba maki ki angnut kamtam halor kanong rim kaba ke parti VPP kalak klay su pajba kata kalong banrat dengkong ya kas bamsap dawakin wanra ya kas CBI lani ya ke ID nangta halor ka clean politics lani kata kasensyar kabakhoy kendiat pajba ngasukwa man pensyai pi halor kane ka clean politics lani kasensyar kabakhoy ka politics kajimod jong ka politics kalong hakatin parenggi ang ka struggle for power lani kata kecingnya kun menyo e kabor power lani kata kabor kabamut kata kecingnya deh te ngakwa man snutu ngakwa man tip nikinong yalam jong ka BPP kamtam ni iba arden bayi ong ya kani ka clean politics ka kejingmot ke jongu kumnu un sedang nangno un sedang ban wanra ya kata ka sensyar ka bakhoy reha ka politik si nginumla kamdon jingmut hiru bangin ya keren ya kata ka clean politics mereka deka transparency nangta kawe kaba ngioi kabat pen kenyu yu pajba kadai halor ke reservation policy lani kata ka bah tungkam kabangi tip halor kani ka mat nakaliang uba ardan ulap penlong ka jingsya tangan buat ula long uba job halor kani ka benta dei halor kani ka jingjob ka jungu bakastor kar katung ka expert committee ban lengba kani ka expert committee kinyo ban wat bnia ban tip nia ban sngap naki riu sempang naki stakeholder barok naki pajba jong ka jela barok ka ka bakidon ban pensngo halor kani ka benta tena kaliang jong ka expert committee ru kalawan ra kala deb ban le la ka jong ka kamram ka sorkaru kala pendap la ka jong ka kamram ban ngi idang hin sisi arsi bala deb kala khot ya ka all party meeting hari ke basnusi kalong baka parti VPP ka klemlet ban nya simbenta hakani ka meeting tekani ke jing bom lai simbenta jong ka VPP kani ka meeting ka kedo syai kedar bat ka pani syai kedar baka de ka parti ka bomdon jingkit kli na ka benta upai ba nrei ka bu penban ya ka jingriam ani kata ka trap lani ka jing pentame upai ba mangin sale hi nda ngila yo ban syong hakabor haus nam arajar apra te kum ki pajba nakwa kamtam ki pardo ki prasnam nakwa ba phin pensyong nong rimba markani ke parti BPP kamdon ya kan nong rim ke baskam maka na kawe kapor sya kawe kapor kaju penkela ya kita kinong rim jongka POE bau ba ardan menta ulai cerum seneng ban penlong kata kecing ki ban kir tawer ke sekretariat halor kitu ki pratli kimat
ndrei ni claim yo pat halor kata ka mat kum ke reservation policy lani kata ka clean politics lani kata ka bangsap lani kata ka CBI dari upersyang ban le ki ki ba pensngo bah bat ki ba pensngo bang ki paj ba te kum ki paj ba ngimdei ban ngop ha ki ba kum gini ki politician ki ba raha bor ki ba lalot bor bat ki bomdon ke cingkit kli nak menta kari bat ke cak penreu ngadon sibun ki ga bang akwa ban pensngo re namar kapor kamsya te ya menta tang ni mat kendiat ngakwa ban bu api bapin long ki ba husiar bapin long ki ba start bat ki ba siampang pin pendon kam hok ya kata kasap bat ka cing start bat ka cing siampang ka ba bleu ai happy bangin light na ki cing siap pan thame ha ki ba kum gini ki breu bat ki krun jong ka cak man reu te kublei sibun ublei kur khoi pe imslam ka breu nyotrap